soisin pat ngai ku play nam to jong pi baro man para bi jonga tu pe kan ke channel ke jing lentit neng way to heaven bati bati kersan ni bagi jing dwai lain ni bagi comments ki jong pi nam ta kan ke ministry ke jongi bat soisin pat kan ke pol munta ora ka ngai ku play nam to jong pi way pi baro aka keteng ke ba khu ti ba thiang dang ko Jesus Christ pulang try unang punya munjongi baai pak jangan ikalat ke kodor ke bangin nyok pak soisen ya ke bangin syakri ya ublay lane ke bangin nyok dan buram ya ke keteng ke jong ublay pak soisen pak nak ke pom ta ke bangin nyok ke ikalat ke bangin nyok menora ya ke tin ke bakut ke jong ublay te hak ni ke pol mentah ngadan dekat ngai ke tin ke jong ublay ke ba ni phai la mentah hak ni ke pom ta pat kani ke dige jingkli pat kani kalang ke badan kamha na ta jong pi kum ke jingai kilenti ke jing kham tam ke ba kum nang ya bat yano ni but hak jim go jongin nama don unong yalam ujongi bat uta unong yalam ulang ba kumno ba shano u yalam ya ke jim jon chokki hak ni ka potkom ta ko ban sam ya kani ka kentin ke bangala bu ngal ai kerteng yano phibut hak jim ke jong pi nadin jono ba phibut ha ke jim ke jong pi nama ka bible ka pen shai ni nama don tang anur ki nong yalam baningkong dai ublay balada ublay yalam ya kecim ke jong pi umut dai usaitan uba yalam ya kecim ke jong pi ni long tang ki nong buat lagi dai ki jong blay lagi dai ki jong umpaman like nak ni ki anut ki nong yalam dan chu dai ki ki nong yalam ki ba ngin buat nama ka tin jong blay ka ong kum ni nakwa ban chong nong rim ya kan ka jingkran ki tanga ha kan ka pom ta nakai gospel jo yones nakal nang ba sipo nakal khat ka ba sa ka ong kum ni bat habang olapun mino yang lagi langbrot uyat haswa jongki te kita ki langbrot ya bo je u na baki sotho ya ka tin ki tungu nakwa ban bo ya kan ka tin te kita ki langbrot ki bo je u na baki sotho ya ka tin ki tungu ujisu hagane ka dukhat open power but open shy ba ujisu ulong unong ap langbrot lan unong yalam unong syarai ki langbrot bat haba olapun mi ki uyalam ki uyat haswa jongki kumba ujisu uya haswa jengki kumut kilang bol ki bodi u balai ki bodi u na ki sotho iya ka tien ke jeng u te kani ga de jingkli hakani ga pomta yano pi bod bat kumno pi bod pi sotho na an iya ka tien ke jeng utang unong yalam u jong pi ukran iya ke bat ke ka tien ke jong u kumno ukran iya ka gm ke jong pi ha ka gm ke jong pi iya ka tien pun ki prio kim sotho iya ka tien ki sibut la ka bod la ka dei ne kam dei ba bahani ka basmil kajing shisha ne kajing syukur kintit ya kata ani ki sibut matla re nak kata ka bible ka kata matla yalam ya ba matla pora mungkin poisat clear yang aku abang hakani ka pomta yano pibut namar ko ki para bisna dan mau ya kani ka oi ka kentin ka ba ngaku abang ong nakam ta jong pi ba haba pi jet ik nong yalam ki jong pi dei ben soto dei ben tipu uni unong yalam ukran ya ke ngas soto ne ngam soto ya ka jingkan ke jengu yo se ko shi ong na pi dei ki khasi yo se nong yalam je pi dei dakhar tim soto ik tin ke jengu ukran kumno uang kumno kata ngadi ka bejinga te nak kata uji su ka kini ki langbot ki soto ik tin jo da kini ki nongbo jo ki soto ik tin ke ka banga kran bat ki soto iya kata te ka tin jom ri ka ang kum ne nak da jawa tepi ti habdi ban soto u udei unong yalam u jong pi bat pi bot na din jong na lada pi dei lada u nong yalam u jong pi udei u blai ka bomot pi pim dan shu bat pim ya shu hakani ka wei naga gospel jo yones nagal nang bokra kan ka bakhat a to ang kumno to ang uji su ang kumno ang te uta obawan bud yang unom ya ha ka badum andai unyo kecing syai jong kecing uta bud nadin jong obawan ban bud yang unum ya ha ka jingdum kamu unum bud ha ka jingdum andai un syai chapang ka jing em hatu pi syai nem chapang ka jing em jong pi ya nem ha ka jing syai ka jong play pi ya nem chapang ka jing syai jong ka jing em ka jong pi ke jing thu jong ka jing em ka jong pi balai pi dan ha ka ni ka slap play but ke ka kam lam ka jong pi kum ki nong bud pi dei ki nong bud ki jong no dan ka ban tip ya kan nomor kita ki play ki bud ya usaitan ki bud ya baman ha ka jing kim soto ki longgor jing mu khat shano ki nai ke ka jing ka jong
ki kadan hapre ke jingdum juga jingmo je perkhat ke jingdum juga jing em ha ka jing ka khandrop ka jing ke kim sotu kim shai shang ka jing em ke jong ki kim so tikna yala de lenga ka nang ha ka ni ka pom ta uji su ang kada unu bo bo jangan uta unum ya ka jingdum ne unya ya ka jing shai ba ka jing shai jong ka jing em ke jong unyo un sotu shang ka jing em ke ai ka jing tu ka ba ma u em ke ai ka jing tu jong ka jing em ke jong na ko ki para bi jong ka jing tu jong ka jing em ke jong pi kam dei hang ni ha perthai ka jing tu jong ka jing em ke jong pi kam dei hang ni ha perthai nim kerman ha ka ni ka perthai ka jing kerman ke jing tu ke jing ka thong ke jing ka dei shalan bet jong ka ni ka perthai ba ka ta ri shabeneng ringkat ba uci suker uta ude unong elam bu jongi uba ai ka direction ke shano pi good shano pi lai a pi yai but shano pi late ha ka ni ki scheme ta na bon ki break kim tip ila di ba hang no ki dan yala die tim soto ila di hang no ki dan haka jingdum nama ki ka khamat ke kilamat la atap mat la dah ki eki jong kan ka perthai tim tip yala di kumno ki long hang no ki dan ki kren ke tim soto spang ka jing ke jong ki ande ki shu em ki perkhat ba tani ka di ki jing em ka ba ki em enjoy be akan ka perthai kat barang em sobha le sobha bal sobha kumta ter ne kim tip pan ba kani kam dei ke jing em kani kam dei ka thong ka jongi kani kam dei ka target ke jing ke sang salendat jong kan ka perthai ringkat kurs amen kata kadai yano pi buat ko ki para bina pekna haba usaitan uyalam pi syaka jingdum pinum don ke jing shai spang jing pinum don ke jing shai spang ke ek baro jinga len ti jopi kanan ba jing shai ka jing jopi kanan dom ke jing shai kadan hapre ke jing nomor kadan hapre ke jingdum nama blu ma umjuwan umjusa umjudan ka jing shai andai usyong usa ha ka jingdum kata kadai ka tin ke jong ble kakran naka ju ka gospel ka jo uyon nakal nang ba pran namar utar ulong ubam syong ka jing syau syong ka jingdum no ulong pa jong ka jing lamra ka jim ka jong borobol thok usukor kunta ter borobol te yekte ki nangbut ki jong uru uyalam ru da ka jing thok da ka jing sukor ka ba arpan kumno pi gut kumno uyalam ni pi hatu pi gut na em da ka jing men da ka jing smotu da ka jing syai kedar da ka jing clear ka jing ka jong pi bakane ka lenti ka ba pi ai kalau ka lenti ka ba dei ne ka lenti ka ba light lara uji sugus uyalam pi lara ublai ulo unong elam jopi nganget scam ko ki prab de kumbang la ang menta uji su ang ba uta bawan but na de janga ulo uyo ka jing sha jong ka jing kumno pi but matla ne pi but kam song tu pi but longber ne pi but aka but kam song tu chano pi le chano pi don hakni ki thim ta hang no pi don kumno pi long kumno pi ya kumno pi em ka jing jopi kaya chano ka kur chano umtip te ku prab de ni kan kam ban tip ken bangidan kam ban but ye u da ka jing soto ba da ka jing shana alut na udai unong yalam uba kumno ujongpi uba pipi gut dan ka ban tip yalau jong unong yalam ujongpi ini kilang bot kitip nama ki soto ika kering ke jong ukuran ya ke ki soto shano yalam ki itu kitip ki shana au ta unong yalam ujongpi pi pat kumno pi soto em ba mono ba yalam pi mono bangnya ya ka gm ke jongpi mono ba drive ya ka gm ke jongpi nama ngilangkum kata kali nimma banya ini dalade ne dan ki udan unong yalam udai blai lani usaitan nakini arngot uwei de udai de uba ba yalam ya ka gm ke jawab jong aja pi lada ngaya da ka jing e da ka jingmen da ka jing suk da ka jing ba da ka jing saurit da ka jing sebun da ka jing jemnot kebut ngabut ya ukres ngabut ki dingat ki jong lada ngaya da ka jing bita da ka jing duki da ka jing bishni da ka jing asyun da ka jing lamle da ka jing thok jing syukor kunta da ka nong yalam jong de ubaman usaitan nawal ka kam ka jong uru kalam kumtahi uju thok uju syukor uju bishni uju pihun uju syun wat kham tam le usyun ka jing shisha usyun ka hak kumta lada ngab ma phiru ni dan kum kini ki jinglang ka jing ka jong pi ka bumut ni dei ki nang buat ki jong ubaman bat ni but na den jong u bat ni ya tu na den jong u bang ya den kat bat u bat u udai unong yalam jong de pi ma himput da ka jing e da ka jing kiman kemba ukus uyat ukus ulang ke jing e ukus ulang ke jing kiman ukus ulang ke jing suk la ngin nya la ngimput kum kata ka benta mud nong yalam jong aja tu de soita te dan ka man tep ha kum no pi buat ku ki prap e cha kalenti ka mo ka kum no ka pi ai kaden em kalenti jong ka jing kiman kaden em kalenti ka ba kaden em kalenti jong ka jing suk kaden em kalenti jong ka jing e ki wei pan kata kam dei kum ta nong yalam jong pi de soita hakal longi longsan jong pi lana tumdan ya jing e tumdan ki jing suk tumdan ya jing soret tumdan ya jing soto jing mo dan betang ka jing muri hara ta jing thai smell
dan betang jing bom hun dan betang jing tim jing amai dan betang jing kulma dan betang jing khaja ko totip ulang yang sam jepui dan bersensia do tau de baman Jisu umyo bersensia dan kamban check yang dia yo le saya ke tim ke jongpi kalong yang sam jongpi hak family ke jongpi Jisu umyo bersensia bad baman umyo bersensia u yalam bakla ya ke tim ke jongpi ya ke jingat enti ke jongpi tapi dan kamban tip ko para bi echma ba pibut iyan bad kumno pibut kalenti ka bakumno piyai pat ka balai ka bakhado pat kalong shano pibut but shano pinyai ka bakut jong pi kalong ka bakumno no don kalenti ka ba i kum ba ka bed ye umre na ka bakut ka de chinyap nama kalenti ka bakulot ka kalenti ka bakhim ka bangidon unong yalam uba yalam ujonga jong pi don ka ban tipken ka bakut ke jong shano uba yalam Jisu Kristus u ai bobo janga uta unum jatchu unyo jing bon unum no banget nga uta unum jatchu unyo jing bon jukut bat uta bawan hanga unyo jing sya jong ka jing im ka bot kumno unyo iya ka jing im ka jung ukalang kumno ka bakut jong ka jing im ku un sya ya kita baro bat la pi bot ya ubaman tim sotu ka jing im jong pi kalang kum ka bakut jong pi kalang kumno nah ta ko ki para be janga dan kamban check la di uai ubayalam ya kecim ke jongpi uai wasan syar hangne ka jing mo jepkat jongpi uai badan hak ron ke jongpi dan kaban check ela dia lalu udan ulai dan kam mas sos kam maka jim ke jongpi kaya hak lenti ke badai lalu sotu maka lenti ke jingat lenti ke jongpi kaya bakla kaya lait nak tin ke jong ulai dan kaban check kam de ke jing dutkan kam de ke jing bakla hapi kam de ke jing bakla ka lenti ke jing bakla ha unong yalam ya ka lenti ke jongpi nama lada unong yalam ubabakla unyalam sekajing bakla unong yalam ubam hak unyalam itu sekajing bam hak unong yalam ubasyukur unyalam itu sekajing syukur ada unong yalam ubahak unyalam itu sekajing hak unong yalam ubadap sekajing id unyalam itu sekajing id ya cek eladi ko ki parabi ejma uai ubayalam pi uai unong yalam ujong pi ublai ani usoitan pibot ya no pibot ya ublai dan pibot ya usoitan hagaji im ujong pi ko ki parabi ejma ublai dalilai unum yalam pi sekajing pinsoi sekajing sneu ne ublai unyalam pi sekajing im sekajing suk nama ka plan ke jong blai ka jing thu ke jong blai ka debel ke jing suk nama ka kitab Jeremia ka nang ba pna dekat bakhlai ka om ngatip ya ke iga banga potkhat ba nga potkhat sang ke jing suk om ke jing pinstom ban an ke jing perman pi ha ka bakut kata ka di ka plan ke jong blai ublai udan ka plan ban an ke jing suk ya ka jing juga kata ka jing suk kam dei hang ni nei satai salende jong ani ka perthai kata de habneng ringkat batu nama utau de unong ilam ujong ajong pi ublayat haswa jong ki jing ele ulamat shwa jong ka jingyap ulamat shwa ya ka jing jing ulamat shwa bat ulami shwa na ki bayap bat kum tahigen mengirngin bot ya juk ki lenti ba mu ulayat bat mu ulayalam bat mu lapun bot lapun i yang aya pi na ulabu ya ki dinjat ki jong bangi dan kamban bot kata dei tau de nong yalam ujong pi de Jisu Kristus ngam te pat pi bot ya no ko ki prab itna yol sa ka jim ko jong pi tim shai pang ka jim jong pi tim dan ka jing i tim dan ka jing suk dan tang ka jing ale tang ka jing pi hun tang ka jing bishni tang ka jing sneu suda ka jim jong pi ka dang dan haplang ka jing dum ka dang ya ka jing dum dang dan haplang ka jing dum ka jing mo chepuk khat ka jong pi pat shai pi dan kam ban check ban keliang ya unong yalam jong pi phai no na utau unong yalam ba bakla ba lam le ru jong pi phai no se ublai ban yalam pi se ka jing shai ba do ban ai pi ka jing shai sepang ki e palo unum yalam pi haka jingdum namal Jisu ulong ka jingshai kumno yalam pi ka jingdum ne soitan ulong ka jingdum usyang haka jingdum ukrani ka jing lamler kumno yalam pi ka jingshisha unya thoi pi ka jingshisha te kumta ko ki prabi e tanga nakwa bunang haka ni ka por munta chek beng yala dia yano pi bot kumno pi bot ba shano pi bot na Jisu ong saka banga ngadon pi pila ban long Jisu dan habneng Jisu sawan ban syawat ya kita ki nongbut ki basisya ki jong te ka jingkli ka long ya no fi bot hakini ki sim tanamat ki bun ki nong yalam hakini ki sim ta ki nong yalam ki ba lamber ki ba shet ki ba syukur ki brio te ngaka ba nong hakini sim ta ya pi kum ki ba start om kum ki ba bit nama kini ki si ki ba sneo ya fi dan kam ban yet dunia dan kam ban tunjuk ha ki nong yalam ki jong ya ki sim ki jong la phim sotu ya ka tin ki jong nong yalam ki jong pi lakadai ki nong yalam haka balang ke jongpi ki nong yalam haka no ka bentang ke jongpi ki bahika ya pi la phim sotu ka krin ki jongki phim sotu ka ega baki yalam chano ki yalam ka ega baki hikai
dan kamban check ela dia balai bangam sotu dan kamban pan ke bot dan kamban pan ke jing syai na kita kin nong elam ke jongpi ke ikani ke jing mot ke ikani jing thu jong kani ke jing ya jong kani ke jing hikai jong kani ke tien kum ta tetel kenang ba pinyo ik jing syai dan kam ke jing shisha dan kamban bot ik jing shisha kim dai ban compromise yala haba pi bot ik jing shisha nama ke jing shisha kam di compromise ya ki ai ki baro ne ke jing shisha ka kren ke jing shisha ka yang shisha ba kaler ke jing shisha ka long ba scam kumta ko ki prabi chunga api sotu ba ki nongelam ki jongpi kimya ke kin ke jing shisha chimbai ba kin compromise bat ki ne ki don campaign ba kin phai ba shaka jing shisha le ke jing shisha namal lada uno ba tip ke jing shisha ba ya jing shisha bodon ke jing shisha kan pelai lo ki ong ka tin ke jongpe kan pelai lo ki yakina ke na ke jing lamler na ke jing syukur bat khantame na ke jing yap pinyo ya ke jing lai lo na kejinyap syak kejim ublei dia ben kurku yipi hakani ka pon ta to ai bangin jiet ai bangin sotu ba u ai unong yelam ujonga ai bangin ong try lam mame ko try mensem jonga bai kiwe ngon dia lingbang kejing jiet ki jopi lingbang kejing itu ke jopi yala kejing nong yelam ki jopi laude ublei laude soitan la fi sotu ko fi buat ya ublei ko na din jopi kat nongot ki bre kin buat pat ya kejing kini i ke nuksa jopi ba kin buat ya ublei la fi bakla ba kin jiet hakasi hakajim ke jongpi ko ki para bi sa tetep nadin jongpi kat nungol pagi ban bakla pagi ban pe ke nuksa jongpi pagi ban bud pi la kadai pi kum ki ki pa ba bud la kadai kum ki hman la kadai ki nongilam haka balang dan kamban itu ba pi bud yano kumno pi bud ba shana pi bud kani kadai ba don kam ha ba kani kadai ka topik ba serius ba ba ki nongilam tasni ki bon ki nongilam ki ba lamler dan kamban soto ba kamban itu dan kaman IT re tuai yala desha ublei ulut boy la desha ublei bakin nongilam borobor jadi benlong kita start ai ba pinyo ya kecing start ke jong ublei na wadum ya kum kiba be na ya kum kiba start ong ka tin ke jong ublei nyo bun kurku ni bakani ka pon ta ai bangin long kum kilang buat bangin buat kin ya nongilam jadi bangin sap ha ka tin jong bang ukranya ke ai bat chano unyalam jisu unyalam ni sekati impam jukut na ulong ublei ni bun kurku nam da jong filang paro nya pa so be jing tuai pai yon ben IT ya me hame ko pa kani ka pon ta yon ben IT lo shame ko ta bi se la jong jing mo khat ke jing la jong drone ke jing la jong ka bor pat ke jing ko jing paro ko ta ka mesem jing paro ko ta yala ma me ko pa bi cha shano me nyalam ko anyi ngin subut tang ya me ko ta bi cha ka chaba me yalam ko ta nam ko pai me long unong yalam ba bha ko ta bi cha me tip ko ta bi cha yala jong ka jing thumu ko jong me ko ta nam ta jongi ko ta bi cha trai bi cha angin bot tang ya me ko ta hadu ko bakot ko ta wanam syak ko ta bangin bot iki wei par nama ka tin jame ko ong iki nong wei nginam bot nama ngim soto ka tin ke jongki ko ta bi na angin bot tang ya me ko ta bi na nama ngi soto ka tin jame ka ika ba me kran ko ta ba ni tip ko ta bi cha ba me lami syakating bha ko ta bi ngilong ki langrot ki jome ko ta angin bot tang ya me ko ta bi trai bi na yara pat kirsan no ko ta ba suma ringi ko ta na kita ki nong ilam ki ba lamler ko ta bi cha na kita ki nong hi ka ba lamler ko ta bi na ai ki start ngi ko ta ngila ban itu kita ki nong ilam ki ba lamler ko ta bi na ba ngila ban bot tang ya me ko ta bi ha ke ci ibri kurku mo me kani ka pot ikani gimen sem ki jame ki ba pudyang ka tin jame ko ta nang es ka mo kan ora i kurku ya ke ci ibri kurku mo me ko ta ya ka po ma sa bora tan ji su ngatoi amen blai ni abun kurku nan ta ji im jok pi bora jisu we ji pi bora amen